Kublai parlong ngapriang subhai phi sya kane ka channel chonga ka video mata ka sngi ngan batai ya ka wei ka love story ka ban na ka film Hindi ka ba kerteng divana pen hakak ten kasi kamut ba langwir lane ba khle ben ka film la permi haus nam ar charwe bala lam khmat dau Arjun Rampal kum usuraj saksina bat ka dia Mirsa kum ka Kiran Chaudhary te haswa mustang ka story sobha tu like bat subscribe ya kane ka channel belong kum kucing kersan ya kane ka YouTube channel chonga parlok hangne la pen ya usuraj saksina uba syong basa hakawe ka chinorit ka ba itnat bha ka badap da kilom tha ba itnan usuraj udai usumla uba cacai bat uba jemnon kum choro udai usumla uba burum kpa burum keme bha ukpa chung u kerteng uprakash saksina kakme patlina saksina bat kumcu uru kawe ka prakanthe chung u ka ba kerteng ka asya kane kalong yang kaderu kalong yang ka bawan naka long yang middle class te ha kawe ka sngi lawan si boss ki khna pulen na Mumbai ki bade ki kanthe samla suda ki bawan chung akai sya kane ka chaka bi itnan ka bade ka shnong chung usuraj pen ban katba kane ka boss kadang sange kumba 10 minit ai ban ailat namata ban lech shabar ka Kiran kala sya no ha kane ka boss namar bakala kum slam palan te kumta wala kala kaang bat kala parta ban pen sange ru hanre long lano ai am don shu boyo sngo yaka kumta ka Kiran kala yu ya wei usumla ubadai usuraj bat ubadon ru ka ba hasanda jong u ka Kiran kala pha ya usuraj ba udai ban tebe lem ya ka boss namar bakala sya no hanre ka ba chung usuraj par kala sneo no kamlong shu banyan te kumta haba usuraj ulayu ya ka Kiran bakala kuslai bha kumta mo ubadai utrai shnong batip bha ya kalan t-shirt kan ula yalam ya ka da ka ba shu sentuj da syong halor utha hado banayo ban cross ya ka boss usuraj ula syupet lengo ya kacing bahabreu chongka marsen Lord ka Kiran ya ka chan tabdur chongka hado ba baro arngut kira syupet iwe ya iwe klem dayo keli kerteng iwe ya iwe namar lawan tan no ki perlok chongka Kiran ya ka te hakasengi ka babon kini arngut kila yo lat banyak kenduk biang hangne kila ya tho ila ka kerteng lacong bad usuraj hakane ka por ula terwaru ya ka Kiran ban nyelam ka ya ka saudong gene ka caka bi itenan namar uong ba mau utip ha ya kane ka caka namar ba udai utrai shnong kumta ka Kiran ru kala mencur ban jelikai bat u da kacing syania te kumta kadba kitang ya songkai kumne kini arngut kila sang manisyo cengit penban iwe ya iwe bat kila le cengok kai ru ya kawe ka mandir tang arngut hi bat kila ya dwai lang hangne ka Kiran kala ong ya usuraj ba maka lasai kala dei ka por ban lech phai no slash nong la chong sya Mumbai bat kala kwa ru ya usuraj ba udei ban wan ya kendo ya ka haswa bakan lech no lasai bat mo uru ula kangu ya kata kumta usuraj hagane ka chanmen ula wan bo ya ka Kiran hado yang sa chongka kumta haden kane ula wan phai no sla yang la chong bat anda ula poi hayeng ukpa chung u ula le dom yu namar ba ula cha met hakaba chu cha met teng kumne kumta usuraj ula panmap bat kila ibam cha lang ha ka chu kapor te hakasengi ka babon ka Kiran ka balamut ban lech phai no slash nong la chong sya Mumbai hakane ka por kala shu apsa satang ya usuraj hi ban ya kando haswa bakan lech no bat ka boss ru kala ap khnang satang ya ka hi hanre hakane ka ching ap chongka ya usuraj kam si so ai namar ba usuraj udon ha hospital ba shitom ukpa chung u nakata kadau umla banwan ya kendo batka kumba kila ya keren ka Kiran hak ching sngo chongka kala sngo si bha bat kala mut ba usuraj ula shu thok ka ya ka hanre mo pat shum long kumta mo uru ula kuslai bha bom yo lat banyak kendo batka te haden katto kane ukpa chung uru ula koi bha bat ula don halayang la chong menta te hakane ka por ukpa chung usuraj ula pha chet ha usuraj yaki artali kinong ba kata ka Delhi bat ka Mumbai hakaba ukpa chung ula yo transfer kam syakine ki artali kinong ba katba umon hi ban chet Mumbai lane Delhi bat uhap banyalam lang ru yaki baro kat seba uleng te nakaliang usuraj pat ula chet direct bej sya Mumbai namar utip baka Kiran kasa ha Mumbai kakame bat kupa chung u kila ong ya u balai ba chet sya Delhi hanrai usuraj ula phaktian u ong ba ka kulaj ka khambiang sya Mumbai ban sya Delhi namata chung u
te kumta hakasngi ka babon kila lech sha Mumbai bad usuraj ru ula lechon sha college te hakane kasngi ka ba ulawan man stang join nang kong hanre ya ula sha panthut no hakine ki khna sangrang namar ba kine ki khna sangrang kila kwa ban tasbor tasbu ya usuraj namar ba udai khna thamai te kumta kila kop yu banyale basketball bad ka group chungki hanre phause panban kane ka chingkop chungki ya usuraj udai panban unong ila kai ba khlan bad batwit bha banyaki hado bla panlango yaki baro te haden kane ka chingyele kai kine ki khna sangrang kila wan panma ya bad kila ikolaru banyalong perlok bad sirta te haden katto kane sngi usuraj ulayu iya ka kiren ba ka syong marwei ba makaru kawan pulelang ha kane ka chu hi ka college usuraj ulayu tho ha ka kiren baro ya ka ai ka blachia ha ka to ka sngi ba umla banwan ya kendo batka namar ba sitom ukpa bad ulong ru ba kanno usngosi bad usngo kenca bha nado bam yu isyo ya ka namar ba ula syo chingej bha ya ka kumta nakaliang ka kiren ru kamsu nang syu bandom yu namar bakal aktif rut baro yak ai ka ba ula yatho te kumta da ka chingshania bat ka ching ej basisha kila ya kudup ej hangne bat kila ya batang biang yela ka ching ej chongki te haden kane usuraj anda ula poi hayeng ula syempan ban ba ya ka asya ka para chung la depen kete ten ya tho da ka ching ya muncur lang baro arliang mamla usuraj ula ya tho ru ha ka asya ka para chung ba mu uru menta ula don ching ej bat ka kiren te hakane kasngi ya tho chongka asya usuraj ula songsi bha namar ba ula sngeu kenca ba amdon shu kapara hayeng namar kum ka dustur ka kanthei ka ha ban lej bot shayeng usunrang te katba nang mi kisngi ki por usuraj bat ka kiran kila ej bha bat kim lang shu hiru banya chengai iwei na iwei hadok ba yakane ka ching ej chongki baro arngun la pairu ka khabor sha ukpa chongka kumta tang sutip ukpa chongka ula pha wan yalam ya usuraj banyak kendu badu ukpa chongka kiran udai Ranveer Chowdhury ubadai businessman ubarus pa bha bad uba don bor bha hadu kata hadu ba ki minister ki police bat kumta terter kite yang bat ki burom bha ya kumta namar ba utip ba usuraj udai ukhna khlem kam khlem cham bad bawan ru na kalong yang ka bodong ukpa chongka hun bat suk ya usuraj banji ej bat ka kiran bad ulong ru ya uba udai mencengai no na ka kiran menta hi bad dei syu banji ej bat ka lada long kumno ru hanrei usuraj pat ubalas kham chimut bha ula phaktian uong ba satang ka chingyap hi kabala man penkut no ya ka ching ej chongki baro arngun kumta ukpa chongka kiran ula keo bitar lep ya kane bad ula hukum ru ya usuraj bat kayang kasem chung uba udai ban mi no nakane kanong ba ban lech phai no slashnong la chong hapo ka lai phusngi khnang ba anya lai no kching yate chungki lemda kumta ursa yo amat ya ka chim ka bakodrit ba ha kane kanong ba hanrei nakaliang usuraj pat da ka ching slur ukhlam teng watang khndiat ro ula phai kten da ka ba uong ba hapo kata ka lai phusngi tikna ka kiran kandon hakti chung ha ukpa usuraj chu ya tho ino ru ya kane ka ching maham Ranveer Chowdhury ukpa chong hakiran ya wat ha ki bahai yang chu ne wat ha ka kiran ru kumchu kumta usuraj shammi na kane kanong ba wat ha bala kut kata ka lai phusngi ru namar ba ula ej palat ya ka kiran bat kwa sho hiru bancengai no naka te kumta leng ba kane ka ching song sa chung ha kane kanong ba ukpa chong ka kiran ula pha ya ki breo chu ban budden yaki bahaya yang chung usuraj daga ba pansitom yaki hakar kom kabadai hado ba kakme chung usuraj ka bom syam tip ai bapli ya ka ching sisa kamla bapli ban thet ching thet naki dukan hakane kanong ba namar ba yaki nong de dukan boro la sha maham ba kidei ban derem yaki mar ki mata bar kichhur ki chhep bar kumta ter tang ya kalong yang chung usuraj bat kla kren khlem akoru ya kakme chung usuraj hakmat ki pajba babon bat kumchuru wat ya kalaj bentabe hayang ru kine ki breo kim ai lai shu yaki kakme ukpa chung usuraj kim tip ai balai ba kine ki breo kila le ben yaki namar usuraj ya tho yaki yak ai ka bala chia te hakasngi ka babor ya ukpa chung usuraj la shabot da kine ki breo chung Ranveer bat kila pensitom yu kumchuru kila rute yu
Bar kila pen khamran pejba ro yu dakabatan dakakali polis bar set patok sendon yu Ranveer Chowdhury ulawan hang nei hapok patok dakaba maham artat ba kicing pistom kintang bo nang nei sakhaman namata chungki lada usuraj udang ie yakakiren bad ulong ru ba amdon mono ru ba kham khlan bor ban yu hakane kanong ba mu ula banle kat ba ukwa namar ba udon kaspa usuraj dakaching bitar ulong ya Ranveer ba mau bat kalong yang long sem chu kim don chingteng ai ru em namar ba shamle yak ai ka basneo bad ulong ru ya uba la syu ban cengai no nakakiren namar ba maka kalong kum kacing dewai chung bat la syu ban pengkelai ya kacing dewai chung te hakasngi ke babot kakiren bat ki perlok chu usuraj kilawan ban pelaj no ya ukpa chung usuraj na patong te kat kane kacing sha le ben ha ukpa chung kakiren yaki hanrei usuraj bat kakiren pan kila nang skhem kacing yade chungki hado ba kakiren kam syam pediang syu ya kacing acimut chung ukpa ki perlok chung suraj ki bal aktif lut yang chung chia baro kumta maki kila wan ra chung bam kum ukhaw ki chur ki chhe bar kumta ter namata ka yeng asem chung suraj bad usuraj ru ula songo bha ya kane ka chingle bha chung ki te hakane kasngi kine ki brio chung Ranveer kila wan wat yu usuraj hayang sa chung hanrei ka yeng pat ka khang tala amdon brio bad kila keliru ya ki perlok chung da ka ba sho artat ya ki hado balawan poi usuraj hakane ka klip man bad hakane ka por la mi sendon kecing sho ba sakai ba hapdeng usuraj bad kine ki brio chung Ranveer hado ba kine ki brio chung Ranveer kila lem lut baro hakabor chung usuraj te hadeng kane lawan lapsa Ranveer bad ula sho la dad usuraj hanrei usuraj bad usu sha ben hado ba ula chem hicai hakane kapor lawan poi sa ukpa chung usuraj uprakash dakaba uong artat ba ukhuon chung usuraj chu sarem lano ru bat long bet unong job hakaching im chung kat ba udang im kumta usuraj ula yang choj bat ulong ya ukpa chung kakiren bakakiren kadei ka chung usuraj chung ukpa kumta la khebitar Ranveer bat ulamut ban set yap sendon no ya usuraj hanrei shamnot namar ba usuraj don chingteng ai ru em hado ba ukpa chung kakiren ula song tho mata ba kacing ie chungki kadei sisa ka ba koridor bat ka bas khem hado kata hado ba ula hun la suk iya kacing ie chungki ne angun bat ula pelat stuk mesem yaki te kumta perlok kane ka story ru kala kun no hang ne hi khublei sibon